This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Na kajinglap ki pulit ya ki sakhi sabut ki babiang ba kajingsha penyap Raja Raghuvanshi hajan kakshat wai saudong kabalaja menha ka apulai tere ujimang arhajar apusan ba kadai lingba kajingdan keti ka kurim jong u ka sunam kabala penlong ya ki ba aiwai skuti shimet hakiting road ban ja rangai hakini ki kindiat sngi baladam kini ki ba aiwai skuti hakiting road ki dan ya kabenta ka bakrau bat kate ka jingja sha penyap Raja Raghuvanshi kabala penki omtang ya ka jila Meghalaya hinrei ya kari India hi barok ka wei bat ka daw ka long ka ba ubah sha penyap bat kinong penyap ru ki shumwai skuti na kate ka jaka dang haki benai baladap ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association kalahiar ban kendang ya ke jingdan ki ba aiwai skuti ha ka te ke jaka ha ka balalap baki dan kumba ship hoteli AA Henry ha ka khat artari ujiliu arhajar apusan ki ba ap jaka yang kali ki thu ha ushilong mir ba om tang ya ki skuti la aiwai shaki ba shimwai ban nyahi Henry wat ki kali ki ba deina shabar jilla rukumju Kiloong bakila pha jing tho ashaki bor pulet bat tanat transport halor ka jingken rei ba penyat skuti bat kali bean klem kot klemsla ha ka te ka jaka Henry kamdon jingshim khia setia bat menta kawanja baki nong penyap bril bat nong le kam sneu kishim kabu Henry ha ka khatlai tarik ujiliu arajar apusan ka office u commissioner of transport Meghalaya kala penmi ya ka jing pentep pat ba ban khang ya ki ba aiwai skuti bat kali shimet ban kamai Loong baka rent a motorcycle scheme bat ka rent a cab scheme pat pentrekam ha Meghalaya bat kumta ban penlong kam khai da ka ba aiwa yeki skuti bat kali shimet kalong ka ba bean da ka ba kado ba ka de ka jingpen ken yeki kendor nrew pun rew spa khandai pu RA bat spa nyo ka motor vehicle act shi hajar khandai spa prapupra u commissioner of transport ulakado ba kibale persya ken ngat ha ka jingpen shitom ka bating Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya